Haka Sien ka Nyngkong ka Shlem ai jingnang jing start na po ka Themri Boy ka Ferrando High Secondary School ka badon ha umroy nora klateng shan ha ka result SSLC hadian baka Samla daya kemen ika talang kalayo bandrung ha ka Kyrdan top 20 jung ka result SSLC balapan bena da ka embus menta kasngi da ka bayo hadu sanspa sanpusan marks habayo nekren berkata ke Samla kalau ong ba kamlong ka basuk bandrung ha ka top 20 hapdeng ki phau hajar ngut ki baya khon ye ka examen SSLC ndai dei da ka jing tre shitom bat ka jing don rengkat chung ublei bakala poi sha ka te ka thong bat kam ju pen sap ye ka por bat man bakalat na du basdang usnam ka prut por ban pudi kot nakalyang ka principal sister Theresi Zoram Sangi berkamis Lilian Milim Pada class teacher kita pun pau ya kajing kemen ka bakrau bakani kadi ka history ya ka school Ferrando High Secondary School namar kani kadi ka Sien ka Nyngkong bakate ka school kan yorung hakate ka thup Kublai bara ka keteng jonga kalong daya kemen ikatalang bat ngashong asa ha umrai berti da nga pulih ha Ferrando High Secondary School umrai nongra bat tangga jing so kemen cuma pelat hi haba yok pen poi kat chikin ka thong ha po ka top list bai top 20 nomor ka along bai ka jing chang jonga pen poi chikin ni nadu ngashong class nadu dangrit hi ngadon bita ka thong ong bang ngan le ting e bai pen poi bai chikin ka thong lada kalong ka ba ne ka ba su kalintiru ndai ngan ye persyang bai ka bala pen poi chikin ka thong da Nyngkong ai ngai kublai ngasungu bau blai hi Nyngkong ulai rap yang ula dalam dari ka ba nga haman lagi cap ki banga hakipor banga prepare kene ka board exam jangaru ublim ju e anga udalam dan ka banga hakapor banga hapan chong mir ru teng ban prepare kene ka board exam tenga sungu shi pelat hi blai ru i me janga i badalang bi bat nga hakano kono por ka dan kami i rap be anga kum haki kijing dan kam janga kan ong bimta and then ya ke school route kam tam ke school ki no hikai baro ki support be yang ki makiru ki ya ong yang bangala be on poch kan ka thong nomor ba kilai I kita ka potential hanga bangala ban ki shaprang ya kimju pendu men sim yang ki ong be nang le bha shisho nang ki shaprang bangala be kadan kata ka potential imo ban poch kan ka top 20 ya kublish pune ikum ta ki no hikai ru ba I sister jangar kunjo ma iru yai support be yang yai motivate be yang bangan poi be chini ka thong ma ta hagajinya inti hi jonga nadu banga sedang hi ban chong class 10 ngasuthui ba kamlong ka basuk kalinti nomor ban poi je khmat nomor daki hajar mut ki khna hapo Meghalaya ba yale ikani ka board exam te kalong ka ba shiba palat hi ban poi je khmat ta nadu ba sedang snam hi ngayai ong be yale di motivate be myself into ba ladang sedang mentah ngan la bi hitrai ban poi kita ka thong ma banga kwa da kumtu ngalong consistency we ban pulikot man la kasngi bai kumtu wala nga pulitang shikenta ne 30 minutes kumtu long nga di ban pulikot bai man la kasngi da kumtu ki homework ki assignment kumtu long ayai penda bai hakipot ki babiang but kumta long kamat sru man kasngi bai deban practice lada long tang 30 minutes ne 1 hour kumtu minit kumba pi shong thai kumtu da nakabenta kini ki kena pulih pembentapan ka advice ka ungkwa pan ai kalong ba mbe ken ban kenandi lada pisngo kumba pin give up na mbe ban give up long kadang dan hi kala lada kumbadan kasidan kokot ba ong de English if there is a will there is a way follow be ka will ka jong pi ta pin sapoi sha ka takalat ka jing chang ka jong pi ka pa pikwa man ka sngi kumtu ta mla ong re namar ba dan kisi hi banga so jaitu dan kisi pat ki banga smart long dadi ka long shibot anga smart kumtu ngam ju pelit jingwat chikri kam habanga krekot hang tu kamut ka main junga ka di ban focus be ka kot long ndekin ma bandan kiwe jingwat ban perkhat shatu long shagiwe te long ka tentah hi ba shek krekon tharai 4 hours ne 5 hours kumta katari minimum Nyngkong ning sharp bangila yo jingtip ya kani ka result peminta kasngi ba idai kemen ikatalang ipoi haka top 20 te ngar nga khlemna Nyngkong ning sharp nga aingu yo blay nga jaw tangki ummat jong ka jing kemen ba nga aingu yo blay na mar ba deling ba blay ba lo
bayarap ya ini kena ban poi syakani ka thong tinga dap da ka jingkemen na ka benta jong I ba ila treshi tom shisha na do ka basdang ben chong class 10 ila juong ba ya I bangi yo I ha I ba don shisha ka ta ka potential ba inde ba ha tingi juong ba ya I pidi ban wan ha kani ka snem ta ka result jong pidi ban pound ka kelteng ngim kwa shu do number mo te pidi ban yo ba top 20 pidi ban poi ha ka list top 20 ngi motivate ba ya I na ka po sha ka po te ngi ngadap ka jingkemen ha bangi yo snoi ka ni ka result ba minta ka sngi te ai ngu yo bleng is ngu ro ye ikme jong idaya kmen ikai bala support lang bala kershan lang ye I bakum ju ya idaya kmen ibala treshi tom shisha ba ibala nget hakata ka kentin jong I kinong hikai jong I principal bangi ju motivate ye I na kapor sha kapor te ngakwa ruban ong ba la katas nem mo bang la long class teacher ki class 10 na almost 18 years te ngadang kani ke the first time it creates history in the history of Ferrando school tengidap si syada ka jingkemen ban nginang ni sakmat ru ngikwa banang yai tertu shu yakini ki kun samla ki ban shong class 10 ba makiru kidan kata ada kidan si syada kamon bakin treshitom kin duriap thom kila si syada ban poi ya kata kathong ban poi ha ka top 20 dia kata I really feel proud and I feel so happy. At first, when I heard about this result, I didn't even know how to express my joy over this good result. And as we have said, I feel so proud about this because this is the first time for the school, in the history of the school, to get a topper from our own school. So this makes us all so happy, all the teachers and all of us students. We feel so proud and happy about this. We have expectations, and it also gives us a kind of motivation for us as principal and the teachers to motivate our children to do better than this. They can still strive harder. As a principal here, what I feel is that the students are actually very they are gifted and they are intelligent. The only thing they need is motivation and a push from the back to do well. This is what I feel. This 100 percentage, 44 students appeared and all the 44 passed. 39 got first division and five second division. And altogether the letter marks are 82. 82 letter marks we got from our school.